kuble ye fi boro nagashiti jung Paulus ya ki Roman kalanong katsan the khot basao ngi pule gumne namar kat kabala tho manshwa the tho khnang ban ai jinghi kai ngi bangin dop yo jingkermen daga jing ai ne scam pat ka jing pantengan na ki jing tho temonta phisung tu balai man ke singi ni pule na ka jing to bokhoi but kita mafi bala sengap but they tang sengap pihak pule hi dala deng long yang pihak simbat pule hi but balai Paulus kisiti jung batai ngi balai ngi de kumno ngi le banle ne ayung ngi yo na gane la tho manshwa la tho khnang banai jihi kai ngi teman ke singi bangi pule ya kakten jung blai ngi yo jihi kai nangta bangin dup yo jingkermen ba da ka jing ai ne scam ba ka jing pantengen na ki jing tho khamtam le le ngalong fi mata agane ka por jong ka lockdown jing tieni covid e manu banai jing tingin ngi umde tang sarkar ne doctor ne rambashnong ne manu ka jing oblay but ban sotu kam shai in pairu shagi city jong Paulus shagi Roman kalanong ka basao de khot arpu lai ba arpu sao batai susu gane ya kaktien lapan man hak yau shem la tho tang nakabanta jungu marwe dre nabanta jungi ru ya kiba an pan man hak ladangi ngit hau yuta ubalapan mepat nagibaya yau Jesus Christ utrai jungi right kabor jong kakti jungu blay but sa kawiga jing pulengan pulen abada jung fi bangin sutu syai bangin sutu shisha bat khamtam ngin sutur gumno ban buram ban nyokor ya kaktin jung blay kadena ke city jung Paulus ki shau Timotheus kalan city ba ar chu Timothy lai khandriu khadnio ka jing tho boro kalong ka bala persat man sen dau blay but kalong ka ba mantoy ban hikai ban seneng ban kraw ban panbet pan bha bat ban pansan ha ka hok ka sot bat ban pan twit pan byang yaw bridging ublay na banta ka kam babha baro kikmi kikpa ki bas ngap yanga fi seneng ye ki khon ki tam seneng stang ban pule kakten jung blay na banta jung ki hikai ki na kakten jung blay pinsa i ka jing ye fer amar kaktin jungi kan nam poison sinuru but ai ba man ka singi kat ba pidang don por ngi dang don lockdown bangi singap ye kaktin jung blay but ngong biang ye fi de ban pule ngong biang tam ban shu singap ye nga play ga bible pule ga ne kna tho haga copy jong fi amar ngati phim don bun homework fi shu sim ka mobile but we don class radin class fi le you ikwa jingkar khuna oblay hable kane but blay badap daga jingkar khu oblay badap daga jingai na bada jingi ubo isne yingi on kar khu kana ye fi ha ka teng pa baru khon baru man simba khot amen